Kohan men ko para ha u Jesus Christ menta kasngi ke gospel kai yang abadipi kamat pusan kumno u Jesus ai bor ya ki apostol jungu ha ki kam sakri ya u bat kumjuru ka kam sakri ya ki wei bat kumjuru ka jing khot yang ai pi wei pai wei ka jing pen kan mau yang abadipi ba u Christ ula penkubor yang abadipi ya kene kaju ka kam sakri ka baul ai haki apostol ke jungu namar ngilu ngiru ngilong ki nong but ke jungu ngilong ki apostol jungu ha kene ka perthai ka bangi menta ha kene ka jaka ka bangi chong ngisa menta den mata kadau khndiat ken tongin puson sapang kene ka mat puson ka ba ka gospel ka khot ka wari ngai pi ban pej ban kme ban puson ban imro kumju Ujisu ha kene ke gospel uang ha ki apostol ke jungu wat rai ai na ka banta ka jinglet yalap ke jungpi na ka banta ka jinglet jungpi ban panbana ke leng sodong sya setelah ke perthai wat rai ai wat ra udingdu wat ra kapla mo ka yarong ka bangyong wat ra kapla ne jenbam ne pisa ne kano ga jingdon kam ga jungpi kasopti ga jungpi ro wadra ai lately u Jisu ong balai u Jisu ong haki apostol ga jungu wadra ai bat pi haba pi let banilap your gospel ga jung try yo le se ngi sngo banbu halade ga ne ga jingkile balai shi shaw Jisu mla hato ki apostol kim don kam samo ga jinbam hato kim don kam samo ga jan ban phong hato kim don kam samo kapla bankit banra ai kitiar ge chungki balai Jisu uang eki wat rai ai lately haba philej banilap ke gospel ge jung try dakine kitin ke bau Jisu ong wat rai ai umod ban hikai yang abadepi ba ngidei bandon kata kajinget hu ba ladang ngidon kajinget hu ba mau lakhot yangi ban long kita ki sakri jungu Bamau lakhot yangi banlong ki apostol ge jungu banlong kita ki nong yalap klempep ngin sala bandan ka jingshania hakabor ge jungu bangila ban IT load yala de hu bangila bantip bamanga ngalong tang usakri ge jungu ngalong tang utau briu balakhot yanga ladang adon kata ka jingai ladang adon kata ka jingshania hu klempep unsa penbet penbiang unsa ai kat keba ngadon kam ningi don kam ha gajung em gajungi lada mangi ngira rengkat bar gajung don gajung em gajung ha gajung pi ngim don kata gajung shania ha blai ngim don kata gajung IT lada ha blai klempem ngidon gajung shania ha gajung don gajung em gajungi klempem ngidon kata gajung IT yalade gajung kata attachment ya gitu gitiar kimata lane gajung don gajung em gajungi Dain mata kadau Jisu kwa bagi apostol ge jungu kisenran ge jungu kindon kata gajing shania ha gajing don gajing em gajung ki kwa ba maki kin IT yalade ha kato kaspa ga peu ke bagi don kwa yaki ba maki iwe pai wei kindon tang gajing shania ha namar ula khode ki na ka banta ka kam gajung temangiru iwe pai wei ha kanai kasngi ko hanmen ko para ngide ban pen kan mau yalade yang badia pi wei pai wei utrai ula khot banlong ki sakri jungu ngi ngimlong ki kan rat ngi long tang ki sakri ki jungu ngau lingdo mangi kiruniam ban mangi baro ki pat kristan ki briu ki bala pediang ya kana ke jengej ula khot yang i bangin long ki sakri ki jungu ula khot yang i bangin sakri yo ula khot yang i kumba wong hakalan ke badengkong ba mangi ngin let sasatla ka perthai ban be eksut ban penkot yaki bapang kane gere ka kam ka bau Chris ka bau trai wala pen khamti yang abadepi lada manga mapi ngikwa bakane ka kamram ka jungi kane ka jing sakri ka jungi yoblei kan long ka basai so ngidei bandon kataka jing shania telitelan haublei ublei bala khod yanga habau la khod yanga klempe bublei un sa pendap penbiang un sa penbit ya baro ki jing don kam ki junga Bat ngingim don kam ban shania ya ka jing don ka jing em ka junga ka jung pi kane ka bau trai ukwa
yangi iwe paiwe ba ngin le nengin don ha ka jing em ka jungi kum kita ke syakri ke jungu ngi haban kan mau bha ngi haban tib bha ngi ngim dei ki kan rat ngi long tang ke syakri ke jungu lada mangi ngi syakri ngi le ya ke ei ka bangi dei ban le klempep mau unsap pendapan biang unsa le na ka banta junga bar ka jungpi ngi ngin don kam ban le ei henry ngi don kam tang kata ka jingei tang kata ka jingshania tang kata ka jingaiti lade ha ka bor ka jungu da kata ka bor da kata ka itiar ka jungu klempep unsa trikam yang iwe paiwe ngi long tang kita ki channel nengi long tang kita ki lat ki ba penpriang ya ka gospel ka jung try kanai ka ba jisu ukwa yang aba de pi ba ngin shim ha kanai ka sngi bar kum juru u jisu wang hangi lada ka jing em jung pi pikwa bakan long ka babha lada pikwa baka jing em ka jung pi ka long ka ba sei so ne ka no ka kam ka bang shim ha ka jing em ka jungi ka long ka ba sei so ka long ka ba man toy na ka banta ka jing em ka jung pi bat na ka banta ki we ni dei ban don ka ne ka jing ei ha u klem ka jing ei ha kris klem ka ta ka jing it la de ha kris ka no ka kam ka bang shim ka no ka kam ka bang le ha ka jing em ka jung pi kim long ki ba sei so yo le si habastang ka kam ka bang atrei ka long ka ba sei so namar nganang ban tre nama ngati ban pre ngatrei ngadon kata ka jingnang ka jing start hanga henry kat badang mi kisngi ko hanmen ko para lada manga ngaklet no yaw tau trai wala khod yanga ka kam ka banga shim ti ka kam ka banga kwa ban pendep ne ban pen urlong dalale kimlong ke basaiso ngila bani i ha ka jing emba marwei junga ba jungpi pe hala ka jong ka yin ka sem habas dang ka yin ka sem ka jungpi ka yin ka sem ka jungpi kalong ha ka don ha ka jingsuk ka jingsan ka jingi et ka jingi bah han rai kadang mi kisngi ngi klet no yaw no try ubal ai ya ka yin ka sem ka junga ka jungpi ngi klet no yaw no try ubal ai nga kalong rniang ka man rniang ngi klet no ikine barakhot de na mata ka daw bangi lab ka yin ka sem ka jungi ne ka jingi em ka marwai jungi kalong ka bamutlab kalong no kata ka ba klan kadon ha ka jing duna ba pher de na mata ka daw utrai upan kan mau yang ai pi habang isim ti ya kano ka kam ha ka jing em ka junga ka jung pi wala dei ha ka kam ying wala dei ha ka kam ka jing em ba marwei jung pi ne yolese ngatre kumu urung babalang ne kumunong hikai ne kumunong trei ha ka milang ka salang klem ukres ki kam ki bangi trei kimlong ki basaiso ngitip ba kumbau jisu ang ha ka gospel jong yohanes wang ba klem manga pimla ban le ei klem manga kabamod tang ukresi tang ladang idon hakres tang ladang ngi it la de hakres tang ladang ngi shania hakres kam ka bangi trei kinlong ka basiso kinlong ki bajob bar kum juru lengba kene ka jinghikai ujisu kwa banong yanga badia pi habangi le ban le ya kanau ka kam tame ka jing sakri ka jingi yoblei langba ka ing khasem langba ka jing im ba marwei ka jingi kam dei ka jing kwa ka jing thrang ka junga hanrei dei ka ta ka jing kwa ka jing thrang ka jong ublei kam dei ka plan ka junga hanrei ka dei ka plan ka jong ublei kam dei ka jing don kam ka junga hanrei ka dei ka jing don kam jong ublei kanai ka bau jisu upan kan mau inga ba dipi lengba ka gospel ka ba manta ka sngi den mata ka daw ko hanmen ko para ha kanai ka sngi to ken sajisin ngindem ngon hakmad ukres hakmado trayu blay jungi ubal ayengi kane ka kam sakri yu ubal ayengi kane ka jing im ba mangama pi ngila bandan kata ka jing scam bangila badan kata ka jing siane scam hakabor ga jungu ba mangingi long tang kita ki channel ne gilong tang kita ki atiar ba utrai un sa pentrekam ya kabor ga jungu ban beksoj ban pan koj ki bapang ki basitam ban yarab ban le isnei ya ki badon kam jing le isnei jungi ban mangirung ila bas nutho ba klemokres ngamla ban le kano ka kam ngamla ban pen sai so ya ki kam ki bangatrei klemokres berkum juru bangin snutho ba ngangalong tanguta obreu baduna berkum juru ukres upan kan mau yang ai pi kajing don kam junga kamlongi ei hakmat kajing don kam jungu blai kaplan kejunga
kam dei ka bau Chris ukwa hanrei ukwa yang bangan le ya kata ka plan ka jungu tong ini duai bau Chris no ai boringi Chris un Krishnan yangi bangi laban pendab hok ya kan ka kam sakri ka ba olapan khamti yang iwe pa iwe and yo Jesus Christ Amen.